Trubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng samla lower lumparing kalapan kutno ya kalumpung ya lekai badminton belatip kum kathert men's doubles open to all badminton tournament arhajar arpusau haka khat tarik urisau arhajar arpusau bat kini kalong shibenta ka jingkan mau buram yu president barim jongka ulet ba nangrem dor as khongwir haka ni kalumpung ka balasdang nadu ka shipau tarik risau arhajar arpusau lawan shibenta hadu sau pau tali ki kenhun ha ba ka kenhun ya lekai ka ba kenthop ya ume ban ker shulai bat deilang nong plu kila long kinong job haka final persya ya uragui bat di remah kinong job haka ni kalumpung kila yo pedang ya ka kusnam pisa ka ba khatlai hajar tingka bat ki bawan baar ki yo hanyo hajar tingka ya kini la sam do ba di shabong rang ba shnong jong ka lower lumparing kumu kongsan haka balai don lang urajesh kamal secretary ka Meghalaya State Badminton Association kumu sembut kongsan bat kiwe. Nadu ki hap ki barit, nadu ki sama kan sayu senrang, nadu ki long kumi ki rangba ki long kenyi baro
jong kene ka sinong loa lumparing jongi bakinya ailem ketika mon tika diang hakipor bak senam ki banwan te hakajing sia ngam dadon bun kentien namar ba ngaru ngakirki ban hablek namar don bakla badeng bahing jonga te asim tang ya kana kabu ban ai kuble fi baro ya ka seng samla batu nang etre sitong nang etre sit ham om tang ba fi kondok ya kana ka tournament andai hakiwe ki kam namar kum kasnong baro kasnong hi kaya cekmat hak imlang salang kabya kamiat apo ka imlang salang ka yo nam ka srong ka thau ka de bang idon ki kun sama ki ba im ha ka ta tip riu tip play ki ba tip yala ki jong ki kam ki jam bat kum ta ta se de pikum ka seng samna ka long ka lengkor ka bakhia ba ngi ko ka do basnong ngi khmilenti ba seng sama nang nena po loa lang paring inyatre lengkat pagkado pasulong sibon kijing ki bangi kendo asinong nakapor sa kapor kanile ka juk ka pamanta ka long ba baro nagsama dila sedang ngop hawan drugs ba kanile ka way na kikam ki ba hakmat ka ba iwain pa iwain nong sungsnong nado ki samla hado ki rang ba hado ki long kami ngi haban pek ngor di kalong ka ba ngarong ay jing kublay ka bakraw ya seng samla ka ba kano ka por larang idon kam kung ka do personong kung ka executive committee jong ka do personong nagalyang jong seng samla kilong kiba kloy mania trail kat ya kajuk ka por nga kirmen bat nga kentu nga puro ka seneng ka kraw ba kum ki samla personong inya imsngi ha bang inya minot ya la ki jong ki kam ki jam bat kum juro nginiap simenta hagi babon dai ki jingale kai lada kalong ha ka football lada kalong ha ka basketball lada kalong ha ka badminton ha ka table tennis ngiladon ka indoor stadium ihaman penon kampok namar ya kan ila tao omde yang omde ndre ya piki samla ba ya piki hab ki badang ka ki te tang dai ni kinti